ban kham pensuk ya ka let kawan jong bi pai ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban let shadu Guwahati airport phila ban book lingba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jingte bakhambania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Kerpa di wei long kemi long ba kawai ki YouTube channel jungi pa walam kala ka kerteng ka walam channel nama kecing sitom cur kecong i batila kerpa ru i wei pa bajuno senyang lem ya ki papang di sitom bat pa ma de kicing bacing cencar po keri kasi bacin tia kata ipa JR story tala London bin sobha bin one page lem ye i kam tam hakan kapor kabi ma de kicing bacing cencar padini kong belatip kerteng de press card khar pasyong basa hakasnong wa lakhar Karem kulai ke bahap hapo sning constituency Ripoy district bat chuchu lengba kawalam channel kila ayu number phone bat kaskana belada don ki pajpa ki badon ye kamen sim ki chingi arablem kin sofa ban ai ka donation lengba kitai ki number phone ki ban sapani hapo ka screen na kamen tai ni kong baladon hapdeng ke ching system ka bajur bat baladon hapdeng ru ke ching kutat ka bakra manhagane sang bangin watlat lengba YouTuber i ba jar storyteller London ba in one ban yarap lang ye ni kong namar ila don hapdeng ka jingjar pada ila phone ru ya itu iba ngala pan ai mangahi number phone ban in keren ban ngaru ngalayo tiap i de ong ban one ban yarap ya ini kong hari ngatai yo idon hapdeng ki jingbon kam ma iru te i kamlap hadu mata i kampoi te lengba kan di channel bat lengba kan di video takwa ba borok ki pejba ki pej makin share bat poi sha ki pejba bat tame sa kasorkar ba kadon ki longying kum kini ki pala jenjar sa papalat ya ka ba mga ban maki ki nginam tip ban nginam lap ban Gei kum kini kicing jenjar, gei nga nasya ba nga di kum ne yang ba to biwai ngi pedang subhai ti ba pila ban share ini video bat ai ke jingirap lengba ki jongpi ya ini kong te request kong lalu mana pila jenjar kum ne Salah don arbonai. Arbonai. Oh. De hadu mata padon bawan bayar mo. No, padon. Ikut ti jumpi de mata ni de kedi tangki seberang mo padon lang. Oh. Ki ikut gende jumpi pan balik ki kawan ta nyerap lang sene. Cái con mình thấy cái bút yêu lọc cái bút itu mah kalau pateo dia kok kembali Kon gentei ru ba pin soba ban wan ban sumar lang i me jumpi nomor PE lengba ni video kano i don hap deng ka jing sitom yo le se pi pidon hing ulok pim tip ya ka e ka baja i me jumpi hang ne tenga request pi ki kon gentei ru ba pin wan ban erap no i ke kloi bat ya le ban erap ban ra no shop hospital ru tenga request pi ki pejba ba pej ru pi ladangan kan palat ru ilong ibetlot tenga request nomor ka passbook te pimdon rong kat ka jing tip nga ti ka passbook ni ro imdon te tengan ai nga la ka passbook to nga ha kini ki pejba ba pej mo te ai ba kino ki ba kloi ban yarap lengba kejing ai donation jungki ba ngila ban poi no tangki dawai ru hang ni ha jaka syong lengba jonga lengba kan ka si YouTube channel jonga de ngakwa ba to yarap lang nambar nga ro ngomde hire ba biang kana dei tong nung pela ngai request ba san sport ka pada ka jungki
India berpikir by the way ya ini kong de kelang juga ngan ai ya ka scanner juga YouTube channel juga ka scanner juga account juga nomor phone juga pila ban sen lengba kano ru karukom phone pay GPay PTM nang ta pila ban sen yo account hang leng direct hu account number ru te bat phone number ru ngala ai hang ne dadadon kibashem kibakwa ban tip kambanya bat kwa ban kan kambanya lang ba ke phone number de phone number ru ngalai hang ne de request CP paro bapin perkhat bat irap lang kat pala ini kong de kumban super tip ala yapi ki perlok ini kong menta idon hang ne hapo snong wal akhar kabadai na po Sning constituency de request u MLA jongko Sning constituency ru ba Celestian lengdo ba unpage markmat lengba kani video ba pidi ben share shadu u Celestian lengdo u bade Dr. Bom u bade u MLA jongi dak badon borom request e piru ba pin erap lang ini ikong ba request e pigi page baru barok khoit ki page ban pin ai lang kati kadiang gamon ini ikong isong ani hapo isong walak har nutang adon bat I henden jong I ikong ngay đây u miền dùng đâu ngay đây u chân nó lỏng sao qua cấp phát về quỳ để làm cái này đừng sao Kalat kamay, kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti otorikshaw taksi kamay bat tourist taksi. Pila ban download yakini ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ke app. Pila ban register na keleng kejaka kabahap hapo kejala Meghalaya. Na benta ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.